shwa bangan mi nak po jing email latip lupa jing sang jing kut jonga dei tang me ablay ngala shim kata kala rusia sla bangan tho me pelat la lu yang nga shonga nga ban ken jo musin nga shim malu mala ya kitien ba me phla asngau ka ba ba jin manga ki bom dei nga khura tin khu ka kan ro jinga nga I kan ne ba kam don no ong ka dei hi ken balong kiring kat bat ka jing sarong kan pen put lang iket ya ka junom cha thang ha ban da lu ka do kam long shula ingkong ba kong barabor ya ka jing cha ya le ban tong ya ka jing bha ya le ban krong ya ka jing suk ya le ban thong jisu rang ye yang ni busien ni la kan tak ni la yo ka jing ya dei busien mangi hi ba palai ka snam jung u ka pen khia wala ka e ha u ka la han re mangi hi bun ba phat tang bau tra ya nga ya phiu nak sa jengem sarong auria ka dalam yang ngam la rai bun sien ngas mai ha ka khando thala hen rai jeng it me ai ka da ne sherta ngawan phai sha la uk pawi kai bangan long paka ngadap ki jing ba bi la bathat ru ken na mi khtien jong mi nga I bun sien ya mi nga di bangan yo ya kaspa jing long do ba pen yak nga ber kita serupa khamat kita ki ba ap thap kita ki de ki sut ki bare ki ha banga ha ki ba pendu mesim yang ngala danga bet ha ka jing yak ngala di mesim lui lui tang ban yo mat ka thi ban jlia sha pen mat la da ki jing bria balas ngia da kya sa ha henry em no yak sut bangan perem kerteng jisu na nazaret baro ya u ki ya pendam dang da ki ktien ki ba ukran so ki chu da ktien ba jang ken hap le su ru sha ki thang ken hap le rung ru sha ki sneng hum ta u trai ba khra bot ni tang ma u ka ta ka doru dang sen e yang I brewi we pi we u dang ai pot ngarang ya shim kabu nga sempat saya uji sudah jing soret u yai kentu walang I pop an reyu dang yai kerku jengem sarong auria ka dalam yang ngam la rai bun sien ngas mai ha ka khando thala hen rai jing it me ai ka da ne sherta ngawan phai sha la uk pawi kai bangan long paka